Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka khasi jantia Christian Leaders Forum kabadai ka kenhun senrop jong kinong yalam ki balang Kristan hene ka singi ka henriu tarik ujemmang arhajar arpoar kilalit banya kendu yo menteri rangba ka jela ukanrat sangma ban pensngau hau halor ka jing persya ka jongki ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arhajar arpuwei ka penlong anyi ki kamle khalai hajela. Kani kekenhun hadian ke jingya kendu bot ukonrat kalapan pa walada la penlong an kan salong ka balat luat balat lan bat kan sapen I ki jing snio ki babun rukom ha ki yang kisam na kaliang menteri rangba ha ka jingya kren bat kite ki nong yalam ula ong ba na kaliang ka sarkar kampat rai banyak cakmat bat kate ke benta henry kadang don ha ka jingya kren walada la penlong an bat ula ong ru bahaswa ban pentri kam ya kate ka an kandan shwa ka jingya kren beki pat ba namar ki don shibun ki kendon Kumka Christian Leaders Forum ni kendo yo menteri rangba budan burong hangi sni kan wat ni sngomu yo mo ai portion pun begini kendo punya kren di kadau ko bening kong kadai tang kane hi ka jipun par ko jong ni ko kino elam Kristan Christian Leaders Forum ka jipun par jong ni ban persya ka jipun long ai yang ka jing khalai ka legalization of gambling nak mau pas ya kan Meghalaya Gaming Act ni nak kalian lagi ni pen snow ya kata kau kan kita kata nak kalian dong chief minister kau ningkong ulong ba uang kaktian kau syai kau uang ba kimpan rai banyak syakram banyak syakman ya kan ni kimpan rai kadang don hang jing kren ka wat laki la pas ya ka act ki rules ki la don henry kimpan shim ya ka rai la no ban pentre kam wat shrawan pentre kam ya ka ni ru ban implement ya ka ni kindon hi ka jing kren kindon ka jing kren ba ki pai ba kan yo ai feedback long kata ka de ka jing ong nak yang jo ba kinup siya kerki untuk sambil ke jing kren ke jing sotu ke syai ke ba arpa kolong ba ladaki ya shaprang ban pentri kami kene kindon shipun ki kindon shipun ki bandan ke jing da hak jing persam ke jong ke sarkar ban nakam ta ka pha kamya kindon shipun ki kindon jaga jing da kiba kumlo kita dengan tip kan kabalai kat kalong ba kane kate kawa hakmat kate nam taka jimpen bi bisa revenue generation nam taka ki kam jia shaprang kam penrai aga jala kano ka benta ka wete ba jing khalai kum ki nong elam jong ki niam Kristan nyimpen slu ye ki brio ki pakile shimet nyimla ban khang Rekom kinong elam balang kom kinong elam niam Kristan nyimpen seluruh ya keno kebenta kawede ujing khalai lak long ko ngoro ya kini kom ka forum ni klan parialat bania kren kan ke henry komo menteri rangba badan rom jengi ula pen pa ya kata ba poro at how some snem kini ki online gaming parlors haplis bicara polo kila dan kibom simdon keno ka kendon kawan bat mante ki khana lene kilo bele online gaming hagitu ki parlors ki engage ki involve ki shimanta hagajing khalai hakir kom ku pher tinna kata tau kajing ka kentino chief minister kalong ba ka government ka pan regulate ya gitu ru kan ti ya kata ka forum ng padon ka lat banyo friend nomor na kaliam jumiru kadang wan kum kejengkan syai buat kum ta mentah kan dengan pak yo kilat banyak kren seni maha dan jungi kita ini snow tu ba ke regulation lagi don ki hukum kita la apa some stem kita himudan ki kendon ki buat de ki kum no kan ki dau ki bangi kita ko press release ni la permi menchisi ki dau ki bangi khmat ki long ba ke lada ki kalau long ain kene kajing khalai kalau long pai ba kalau long lai lui kalau long lai lan kan kita asypun bah ki kom ki pher lu ka kita ki breu ki ba
long kinong khalai ya ka bor jumur jumur khat ka jum kismet ka jim koi ka jim kya ka kta ke yen ka sem hakba kila ondan ki jim ya pai khuja ki jim ya pai ki jim ya promise thu ki ye ka jim du jim yo jim ka kta ru hakiwe pa kilam de ko pan khai ki we pa ki kam auria ki kam snail kum kita kai te kidon kini ki dau ki bongi